Da peit da peit ladien ka phong sutui rong jyrngam kum ka lok nga. Ka dei ne kumno ne tip. Ate. Kumno ne ka ong leit sha ïew. Da peit lieh mo ka dei ka lok nga kein. I ngan leit peit. Te shibit ngan leit buh ïa phi haduh ha ïing ne kumno ne? Em phi nai re. Balei? Leit marwei re. Balei? Salia em. Hi, salia shu tymmen. Hooid kein. Te phi ngan leit buh nga sha ïing mo. Hooid to. Ate. Kong i klai te ki shong rngut rngut se. Long pha nia pha ong bun. Leit sha ïew long pha poi shano? Wai ngo. Paralok. Paralok. Kham chri khudai khudai nga kyrdiam siit sak shu chwa ïoh. Kumno minot bun. Ki shongkai bad ka lok ki briew. Ni phi u dei u paralok. Balei phi kren ïa u kumta? Paralok paralok ïoh nga. Kyrjoit ïa nga siit ïoh. Ni ba shu wan kai paralok te. Balei ym long? Wan shu kai paralok. Long tang wan shu kai paralok long ki shong trei ksiak noh rngut. Uli pynmon ïalam ma ïung na shu kai paralok. Mia ïeng na tew ïoh nga. Pyllait shukura na ka bnit phurai siit ïoh hap lut. Ïeng. Ka la not nga rabun. Ïalang shu ïa lok ki briew ro. Ha? Ïa leit sha ïung mynta. Ngan ai ka ong sniang ka buteng ïa i pha da poi ïung. Ka sngew. Ka tymmen briew ka la not pha nga rabun. Klim kat ïu lok la ong ïa. Wan. Wan.